Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Hadien shi bnai duna jong ka election MLA sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla kaba la kut noh, hynnin ka sngi pat ka 26 tarik u Lber, ka seng saiñ pyrthei Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement, KHNAM, hapoh ka jingïalam jong u chairman jong ka election committee, u Bah James M A Neng, ha ka jingïakynduh bad ki nongpathai khubor u la pynbna paidbah ba ka seng naduh kane ka sngi ka la plie ïa ka jingkhang na ka bynta kito ki kyrtong kiba kwah ban ïakhun ïa ka election MDC ka ban sa long ha une u snem 2019 ban wan. U Bah James M Neng u la ïathuh ruh ba ha kane ka kynti ba mynta ka KHNAM kan pynïeng kyrtong ha baroh ki constituency kiba hap hapoh ka Khasi Hills Autonomous District Council, katba ha ka election jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council pat ym pat shim ïa ka rai katno ngut ki kyrtong yn pynïakhun. Ka daw nyngkong ka long ba hadien ka jingpeit bniah ka jong ngi ïa ka jingdonkam jong ki candidate ba ki pynkhreh ïa ka election ha ka por ba biang, te ngi sngew ba kumba ngi la ïohsngew na ki paralok na kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia, kiba la ïohsngew ïa ka kynhun ka jong ngi bad kiba la ïohi ruh ki kam kiba ngi la pyrshang ban pyni lyngba na kawei ka por sha kawei pat. Te ka la don ka jingpynsngew na ka liang jong ki ba bun sien ngi slem ïa ka ban khot ïa ka election na bynta ki candidate. Nangta ka daw bun sien ki ran dien noh bad kim shym la lah ban pan tiket na ka seng ka jong ngi. Wat la da ki don ki briew kiba ngi i biang eh ba kin wan ban ïatrei lang bad ngi, te lehse ka jingbym biang jong ka por ngi khot ïa ka application, lehse kata ka jingthut. Te dei na kata ka daw kane ka por kaba mynta ngi sa ka sienjam kaba mynta ngi sngew ba ka por kaba dang sah sa kumba 10 bnai, 11 bnai ei mynta lehse. Sa kumba 10 bnai ei ngin poi sha ka election. Te ngi sngew ba ngin shim kane ka sienjam ba ngin khot noh kyrkieh ïa ki baroh ïa kito kiba kwah ban ïaleh ka election MDC na ka party ka jong ngi. Te dei halor kata ka nongrim ngi khot ïa phi ruh bad ngi pynbna lyngba ki lad pathai khubor ba ka KHNAM kane ka por ka la plie kane ka jingkhang ïa kino kino kiba kwah ban ïaleh ïa ka election MDC, ïa kaba ki lah ban wan ban shim ïa ki form ka jong ki na ka office ka jong ngi bad ka khyndiat kin pynkhreh na ka liang jong ki ïa ka format ïa kaba kin pan tiket na ka party ka jong ngi bad kumjuh kin sa ai ki form kiba long ka bynta ban pyndap na bynta ban pyndep ïa ka jingdonkam baroh ha kaba ïadei bad ka jingpan tiket ka jong ki. Te bad na ka liang ka kynhun ka jong ngi ha kane ka kynti kaba mynta ngi la rai ka CEC kaba la long ha 15 tarik bnai ba lai 2018, ka la shim ïa ka rai ba ngin pynïeng na baroh ki constituency, kata ka mut na nangne napoh Khasi Hills ngin pynïeng baroh 29 tylli ki seat ïa ngin pynïeng ki candidate. Kata ka dei kaba khyndiat na ka liang ka jong ngi ki nongïalam jong ka party ngi la shim ïa kane ka sienjam ha ka kynti kaba mynta.